Kublai, hakane ka jinghikai ngan pen I yapi kumno ban shna ya ka PHP upload script ka besuk. Kane kan kamlong shijrong ha ka upload.php file jungi. Ngin pendan kam ya ka index.php jungi. Ngin kam pendan kam ya ka HTML code ban a ya ka form sha user ban submit ya ka ni ka way ka file. Nang ta ha ka upload.php ngin process ya ka ni ka file. Lum ka tu ka ni ki jingtip sha phang ka file kum ka kerteng ka type size ka kerteng bala bu shipor but kinu ki error messages ki bala awan. Pila ban pendan kam ya ki error messages ban check lada kala awan lani klempat wan. Nang ta ngin saya process ya ka file but save ya ka ha ka directory batikna ha ka web server jongi. Ha ka banta ba ar jong ka ni ka jinghikai ngan hikai stat ya pi kumno ban check ya ka file type knang ba pinla ban yada ya ka na ki file types. Ngin puli ru kumno ban check ya ka file size jong ka file knang ba pinla ban don ya ka file size ba he do lani barit do. Ti hang ni ngala shna ya ka folder ba kerteng uploaded ha ka ba ngala dep shna ya ka index jonga bat ka upload.php files. Bat hang ni ki files jonga la shabu shisin ba ki la dep upload. Ha ba ki files la dep upload ha ka bazdang ki let ka jaka ba shipor ha ka web server bat amdai shakani ka folder. Na ka benta ka HTML, ngidon kam ban shna ya ka form. Ban le ya ka ni, ngidon ya ka form action, bat ngidon ya ka action batikna ka badai ka upload.php, bat ngila adap shna ya ka file jungi hang ni. Ka method la set sha post. Ka daw na ka benta ka ni ka day, namar ngim don kam ban bu ya ka ha u get variable. Balay, namar ngim kwa ya u user ban yo I ya ka binary data ka bang ngila apha sha ka website na ka benta ki daw ban yada. But ru kadon ka character limit ba shispa ha get variable jongi. Te pindan ya ka file barit bha lada pindan tang kandiat bha ka data. Te ngidon sa ka way ka parameter ka ba le si pimpat jiyo sngo. Kadai enc type. Encoding type ka ba mut kumno ngin encode ya kani. Kandai ka multipart but ngidon kam ya / but nang ta kadai ka form data. Hakiktian lingkot, kani kamut bangiya submit ya kani ka form hakarukom jong ka data kata binary data zeros but ones kabangala dep ong hashwa hakani. Te ngidon ya ka type but kani kan sasya encode. Ngin pinkot ya ka form jongi hangni. Ngin don kam katu kat ni ki elements hapo kum input na ka benta ka file jongi. Kani ka type la set sha file but ngin kot ya ka my file ban kam pentikna. Te paragraph break hangni but nang ta baro ka bangidon kam kadai submit button. Te tungin shu preview ya kani. Tungin khangno ya kani. Nyon file upload o tungin pai biang. Input nga type artali ki use hangni. Tungin pai biang. Pila ban yo I hangni ngidon ya ka input jangi hangni. Ngala ban penlong ya ka browse. Ngila ban yo I ya ki files bala dep jit ki ba ngila ban upload. Tingin penlong kam skong tenat ya ka na ka benta jong pi bat jonga. Upload a file. Bat tungin refresh ya katay. Ngidon ya ka page ba itenat hangni. Ngidon ya ka header jongi. Bat ka jingla tharay ban upload ya ka file hangni. Bat ru la ban type hangni lada don kam. Bat ru ngidon yo upload button uba submit siya ka upload.php jongi. Kabiang, te hapo upload.php ngidon kam ya ka rekom ban process ya ka ni ka file ka bala dep submit na ka form jongi. Karukam ban le ya ka ni ka day da ka pendan kam ya $_files. Kani kam day ka ba day ha ka jing shisha. Ngila ban ong ba kam day da ka ba iko tang ka way ka jing tip jong kani. Habang ngile bat nganyon ha upload, ngila ban yo I ngidang shuyo ya ka area. Kadai namar, kani kadai ka area. Namar ba kani kadai ka multidimensional area, ha ka set jong ki brackets baning kong ngin type ya ka kerteng jong ka file, ka bang ngila dep upload, bat ka kerteng jong ka input box na ka ba ka wan. Kata kadai, my file. Tingin pendon kam my file hangni. Bat ha ka ba ar ngila ban don shibun ki properties bat ka ba simple bat ba sup tam ban perkhat shapang ka day ka name jong ka file. Te
Tungin pai biang siya ka upload form, but tungin jit intro.avi an sa iya ka hangni. Tungin yan upload, but haka page ka babot ni yoi intro.avi. Kinmao, kani ka don haka upload.php form. File, map yang te kaday katay. Tungan siya save ya kani siya variable. Kababot kabangi yapet kaday, ngan siya type ya ka hangni, kaday ka kerteng jong ka file. Ti uni uday $_files but ngin pendan kam ya ka my name reference. But hang ni hapo ngin don ya ka type. Ti katay kaday ka type lani ngin iko ya kat ni ti pila ban yoi. But ya ka la refresh. Resend ya katay but pet ya katay menta. My file. Kaday send biang ya katay but ngila ban yoi ka don ka video/avi. Pila ban yoi ya kani hangno hashwa ha ka HTML. Kum ka nuksa kani kala banday image/png lani image/jpeg image/bmp video/avi but video/mpeg lani ki waypat ki format ha kani ka clipmat ngila ban yoi nang ni bakaday ka avi file tinamar kata katay ka bangi yo ha ka type ti ngila ban ong type kaya ringkat ya kani baro kababot kabangan pini ya pi kaday ka size ti banting ka ya kapor kabangan le kaday ngan copy ya kani ka code paste ya ka hang ni but penkala ya kani ka type siya size but iko ya ka pila ban yoi baka suk baha ban yo property jong ka file ka ba pi submit ngan refresh ya kani ka page but nyan resend but ngila ban yo ya ka size jong ka file menta tungin ong ni round ya kani la kumno siya million bytes ha ka jingshi siya map ya nga million bits kaday ka megabyte my file ha ka jingshi siya kaday megabyte tingi don million megabyte jong ka data hang ni ti tungin save ya katay ha variable bakerteng size biang nangta kababot kabaday kabakam don kam kaday ka temporary name kanila tho compare kandiat kum tmp la tho jrong kum temp but underscore but name kani kan a yangi ya ka directory balabu ya ka shipor hadu bandapha ya ka shaka folder ka bangi kwa ti tungin refresh ya kani ka page nyan ha recent but pila ban yoi bakatay labu ha ka xampp namar banga pendan kam ya kani ka application tang balada pi pendan kam ya ka apache pila ban bu php daladi pendan ya ka apache hangni bot da ka kerteng jong ka file ba shipor jong pi pila ban yoi bakani ka di ka kerteng bala penmi hi ka badan ya ka tmp extension tang bakam dan jing mento yangi ha kani ka por ti ngila ban save ya katay kum temp file lani temp tungin type temp nang ban penlingkot ya ka but kabakado kaday ka error. Menta kani kan iko ya 0 lada baro ka siyay. Sa sisiyan copy paste but penkala ya katay siya error. Ngiday ban yo 0 ha kani ka por namar baro la tho ha karukam babiyang. But uni unam day un negative value. Lada ka kam he ban ya 0 kamut ka a ya ka error code ka babon sin kamut bapidon ya ka error. But tungin ong nginbo ya kani ha variable bakerteng error. Titangkat tu ya menta. Haka benta baar jong kani ka jinghikay ngan peni ya pi kumno ban upload ya ka file jong pi dag ba penken ria ya ka naka jaka badan shipor sya ka jaka batikna ba pikwa. Bat ka bangin le ka day ngin pendan kam ya variable error ban yoi ladak don kinu ki errors. Lada don kinu ki errors tingin iko ya ka bat pendan kam ya ka error code. Lada amday ngin shim ya uni utem but ngin pendan kam ya ka function batikna ba kerteng move uploaded file but ngin shim ya katay but bo ya ka ha ka uploaded directory palashna ha ka web server jonga but nang ta na din katay ngan yalam ya piling ba ki jing batay ban shuang hatu kani kaday ka jpeg hoy te khang ya ka jpeg image bakan upload lani khang ya ki file size bala ai te sa ya shempat ha ka benta ba ar kublay shibon nga imeburin na shilong nga dap na ka benta ka spoken tutorial